utrai uim usensian nabam jukut shabam jukut kwa ngini kren ya ka khubor ka balang hagisngi ke bakhatduh kadur jo ka balang hagisngi ke bakhatduh kadai ka balang hathasalani upol layalap akane kanong ba hathasalani tang haki khindiat por hapreng ke jingjor ke jing sha pen shitom ulah ban phet no nagani kanong ba handrai lami ke kenhon jong ki bangai ki ba shakri sherhem yo trai hang ne ki bala ya shakri pra bangai te ke kenhon ke layalap e ke gospel da ke jingkir ki namar ke yo sngo bu pol yalap bu jisu layap latep ulami pat ula kiu shebaneng on sawan pat mtep lanon wan baru pol ulami no naga jaka ki pra bangai kis sultho bekedana ke jingkir ki juga por ke ayom barkir ki kelai mare saprang sakhmat banyalap ke gospel hakibenta jongga doba Europe kani de dor jongga balang hagi sngi kiba khaddo bangin snutho ke jingkir ki ban mare stet ban shakri banyalap ke gospel jong utrai hakani ke shiti ke kong shi ke salani lenong basan khar basag bhanyo henrai mapi ko prabangai phimlong haka jingdom bagata ka sngi kan la pi ko monong tu nama philong baro ki khon ka jingshai baki khon ka sngi ngimlong na ka jongami lemni na ka jingdom kum ta ti tungena myo thia kum kita ki wei henrai tungena sharai ba ngilong adakar naba kita ki yo thia men mit bar kita ki buat ki buat men mit gani re ka jingtho shithi jong wa apostle paul shene ke kanon shi ki bangai kiberan nathasalani bakim de ban yo thia henry bakin de ki brege ba pekmat ki ba pen kre yala ka jonga jingim kani ka balang thasalani kade ka balang ka ba pen kre ba man ka si ban le ya ka man ka jong utrai man le ka si ki em ban pen kre ban le ya ka man ka jong utrai bat nakila sawan ka ktien ka jong utrai kaleng ke jaga bakila bret no ki blai tha blai bayap kila shakriyo blai baim ongga ktien jo trai phin polishi ti pen kong thasalani lana maning kong kani ka balang kalalong ka role model church ka balang ka balong ka nangmuna kalong ka nuksai ki wi pe ki balang kala pen i ke nuksai ke babha kadang ka ji sherhem ka jing pulu mensem ka ji ipra bengat ki alap e gospel ki ap kermen ke jiwan jong utrai man le ka singi man le ka por ki ap kermen bat ngong biang kedon haki ka urgency ka jingkir ki ban tredep yega kam ka jong utrai ka balang ni kisi bakhatduh ka ban pen kre ban le ye kaman ka jong utrai Jesus Christ man legacy ngidon ki kam ji shakri bangiri ban pendep kemen step doai pen kre pen kentang ai ka por ban sha jingit ban lap ye kaman ka jong blai ban yo sngo ka sur ka jong utrai malarangim doai ngim sha jingit ngin kelut akabakin di mensem ngin matla akabakin di mensem ngi dwai sha jingit ngin yo snow shy ye ka suru mensem ko ki khmat bakin di mensem wan play ngin i ka prothe ka bakin kin jaman sem ngin yo snow ka sur ka jingkado ka jalam ka jong utrai pen khre man la ka sngi Abraham bu yo snow ka jing khot jong blai dang step u ke pen khre pen khrum utau shakari balati be ka manu konrat ubam pen khre lem ne le ka kumbadai sa sempat bun tri pen khre ban le kaman ga jong utrai ningkong kabar pen kre wala ga dai ban sha shitom sha kren ben sha kentat sha sho sha sempat sha be yeng sha be shnong sha kentat sha pen shitom jisuang phini adiang ikabor andalawan mesim ko dapi philong ginong phlai nga ka ketin nong phla martures kamot kibanut ban phla ban kren ga disisha wala ga dai ban sha yap namar utrai pen kre wat ban sha yap namar jong utrai hatung along lakholoi hatu ngila ban sha ekata daga bor la jong yamla trafin yo diang ka bor on the lawan mun simako philong ki nong phla ki ba shirhem ki bam ting wat la gariban sha yap namar jong utrai Jesus Christ pen khre roman la gasngi ban ye shem ban ye kendo bar utrai kan ye ga shakri jong ka KUT-APPHIRA ni keren khambun ye ga je thulupa jo ka bible ngin snang ye keren ngidan ga shakri
man la kapor ngiput eka ransing ban khot yu palang jutrai shika jingdwai ka strategic prayer ban dwai halor ka jinglong juman ka partai ka kamutrai ka lenga partai ngijudan ha global touch watchtower halumunai man ka sisa jan one ban ya dwai lang ha ka jaga ngijudan ka jing aji kai bible study man ka siningkong ka jikai khambon ngikai ka jetulupa jonga bible bagidan ke par ka jing shakri ban pandap ka jing khat ka jing utra yang ne trailang pibidana ka jong ka kam ka jing shakri khai tanda utrai Jesus Christ one ngarang pen kre ki khobor hadien jo ne ka thma jo ka jile thma ka Israel ban kari iron ka bala sange manta shipor handrai gidan ki major words ki thma ki ba khamjor ki am hakmat ki baran jesno bar ka jing pandap ye ka je tulupa jo ka bible hapreng ki thma ka prathai kadon kami ka jingsok man of peace uban kular jingsok uban kular ka jing khemba ka prathai kan priang yu to brio jong ka jingsok uban syukur ya ka prathai uban kular menta kadon ka jing yele ban wanra ka sas kular yate jingsok barkin sadan kiri ki ban wan sin ka sas kular yate jingsok bar brio jo ka pop unang un sapen scam ya ka jutang barki babon barki Israel kan sayo e ka jingkwa kabaki angnut bros kita bersena ke temple barki weipan ke jetmen reyo ke jong jing angnut yang nang pe ke jingja hak aktien jong bai kebaran dia seno baka jitu pa ka bible hapring mingi juga pertai khamta mari Israel kari Israel kari ke baji jong jing ye tholupa kani ke baji ka tir step ka alam ka kersi thia aingi bangim dei ban yo thia khijat ne ka yo thia mi ne ka bayap ukris on penshai ya pi ka balang ka don shisha ha ka kynta ka bakhatduh jong ki ka bakhatduh ki khot ka balang baro ki bangai yutra Jesus Christ long pi ki bala pun kre kum ka nong lek korim ban ya shem bari kendo bor trai hallelujah blai kwa bangin long ki bomsti bom thok bria ki ba pho ki ba ting san da ka burom ka jong utrai maranatha wan tra Jesus tat ne ya shem ki ka por lani tat ne ya shem baru trai haka jingriu ka turoi jong angel rangba amen.